ka JINGDUWAI nak benta ka KHLAM KOBID19. Ko ki paralog pe in, ni im hagiya bat ki por bashir kei, bat ki ba hadu kata. Ki ba ka Bible kala ya tholu pa, ki lanang ya ja kini kisngi ki ba menta. Bat ka KHLAM KOBID19 ka long ka we na kini ki jing ba ka Bible kala tha. Henry, kum ki ba ngeit ni don ka daw ka ba kraw pan lekmen, wat kum hakini ki por. Ka katian ka jong blei hau Mathios ka bakat pra dekot bakat pra. Shisha ngong hapi, ye ki ru kat ki ba pinte ha ka kendo, onte ki ha beneng. Pad ya ki ru kat ki ba pin pelat ha ka kendo, on pelat ye ki ha beneng. Mathios lenong ba kat pra dekot ba arpau kong. Naba hakabadan arngut ne laingut ki balaya seng hakakerteng jonga hang tangadon hapdeng jongki. Kini kilong ki kular ki jongu Jisu yang apat iaphi. Perhabangin duwai menta tungin batskem yakini ki kular. Tungini duwai. Kopa jungi upa pening hakakerteng Jisu Kris. Ni wana kamat jong mi, pan ai ngoy mi, yaki jing pa jong mi, pamila sumar, parri khop yaki jingim jongi, kum hakini ki por. Ablei, milong blei bakraw, barka beneng kalong ka khet ka jong mi, barka kendo ka jaka yuk ka jat ka jong mi, kaburom barka jingiaro kalong tang shami, pachami atrai. Atrai ni pani ka jington ringkan bar ka jingiada ka jongmi yang ina ka ni ka KHLAM KOBID19 bar kum bakar tin ka bakhud ka jongmi ka ong banginom shepting na ka jingyap KHLAM paya ya ka badum limni na ka jingpinjon ka bapinjot minski wala da shi hajar hasinda jungi ki kelon Pachi pau hajar hakakti kaman ka jongi. Henry kanaman hajan jongi. Kanum jai ka basni wengi limni kanu ka jingyap them. Kanuman hakayeng jan jongi. Namara try hame ngi im pan ngi ki bat ngi longde. Kumta ngi wan haken ka jingai ka jongme. Bangin yok priang ya ka jing sin bat bangin yo shem ya ka jingai ya ka ban yarap yangi ha ka por badon kam atrai melong ka jakare ka jongi menri yangi nakani ka KHLAM KOBID19 men ker saudong yangi ta ki jing roi ka jing pelan ai kan don ka jing pelan atrai tang ya ka yeng ka jongi Henry ya keri pakajat bin riu paro kawe namar ka kerteng jongmi atrai Jisu galong ka kun ka baskem ubahok on mare shaka par unyo im wala dangi yu yakani ka KHLAM ka bapur stand kadni ru nginom shepting namar mem shem la ai hangi kaminsim ka jing shepting Henry jong ka bor bar ka jong ka jingit bar ka jong ka jingle adkar atrai Jisu pendap yang daw minsim bako jong mi banginom shepting Henry baka jing pentingen jong mi kan yo along bat ngi hukum bahakani ka KHLAM KOBID19 kanum yo jaka hagi yeng ki khon ki jomi try bat kan da kun dawai bat kan dam no haga kerteng jongmi atrai Jisu don ringkat lem mame try Jisu bat kita ki bala shakta hauni khnang jingpang patu sumar sukeri ki baro bakinda kon dakhiano daka jingisen jongmi atrai don dekat lem mame atrai kum jobat kita
ki belado no ya ki beet bathon jong ki patu ai baka jing penting nu min sem ba khoin kan long lang bat ki yeng ki sem jong ki kum hakini ki por U Blei trai mame iohsngew ya ka JINGDUWAI ka jongi pangi pla baka donut ka jongi bangin shep ting laningin yok pang namar kasnam ka jongme ka tap yangi ni pla bangin yap henry ngin bangin penbena yaki jingle bapa jongme atrai ni ai ngo ya me trai ba me penla yangi bangin duwai ya ka ni ka JINGDUWAI bangin ba men iohsngew yangi ban men juba bro kat kum kamon ka jongme a Blei kaburam ka jingiarap ba ka jingmani ka long tang shame trai manipan yakini paro ha ka kerteng jong mi trai jisu amen tulong bala kerku ku Blei shipon sngob ha wat klet ban share subscribe but like